Nga ai khublei ïa phi sa shisien pat ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist. Ka jingpuson ha kane ka sngi na ka ktien ka jong U Blei kan long na ka shithi sha ki nong Kolosai, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 9. Na ka bynta kata, ma ngi ruh naduh kata ka sngi ba ngi la ïohsngew, ngim man thait shuh ban duwai bad ban pan na ka bynta jong phi, ban pyndap ïa phi da kata ka jingtip shaphang ka mon jong u ha ka jingstad bad ka jingshemphang ba kynja mynsiem baroh. U Apostol Paul u ïohsngew ïa ka jingngeit kaba skhem jong ki para bangeit. Um shym la man thait lane sangeh ban duwai na ka bynta jong ki. Ka jingduwai ka kham pher lada ngi nujor ïa ki jingduwai kiba bun ki briew ki ju ai kum ki mat jingduwai sha ki briew ki jong U Blei. Ka jingduwai ka jong u Apostol Paul ïa ki bangeit kam dei na ka bynta ba kin ïoh ïa ka spah ka phew, kam dei na ka bynta ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, kam dei na ka bynta ba kin nang roi ha ka jingdon jingem. Wat la kita baroh ki long kiba dei ban duwai, kam don ka jingbakla ha kita ki mat jingduwai. Hynrei bunsien ngi klet pat ïa kine ki mat jingduwai kiba donkam. Kata ka long ban pyndap ha ka dohnud jong uwei pa uwei u bangeit ïa ka jingtip shaphang ka mon ka jong U Blei. Ngi donkam ban tip ïa ka mon ka jong U Blei. Lada ngim tip ïa ka mon ka jong U Blei, kumno ngin leh ïa ka mon ka jong U Blei? U Jisu Khrist u ong, ka mon ka jong U Kpa ka long ka jingbam ka jong nga. Lane ka jingbam ka jong nga ka long ban ïohleh ïa ka mon jong uta uba la phah ïa nga. Bad da shisha U Jisu Khrist u tip ïa ka mon ka jong U Kpa, bad u leh ruh ïa ka mon ka jong U Kpa. Bunsien ngim leh ïa ka mon ka jong U Blei, ym dei ba ngim kwah ba ngin leh, hynrei na ka daw ba ngim tip kaei ka mon ka jong U Blei. Te ha kane ka sngi, to ngin pynlong ïa kane ka mat jingduwai ba ngin tip kaei ka mon ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Ba ngin tip ïa ka mon ka jong u ha ka jingstad bad ka jingshemphang, ym ïa kaei kaei kaba kynja doh, hynrei kaba kynja mynsiem baroh. Lada ngi don ïa ka jingshemphang shaphang kaei kaei kaba kynja mynsiem, ngi long ki briew kiba kham tip ban ïa ka jingstad pyrthei. Namar kaei kaei kaba ngi lah ban ïohi ha kaba pyrthei kaba kynja doh, ka dei ka jingmih jong kaei kaei kaba jia ha ka pyrthei ba kynja mynsiem. Dei na kata ka daw ngi donkam ban tip ïa ka mon ka jong U Blei bad ban ïoh ruh ïa ka jingshemphang shaphang kaei kaei kaba kynja mynsiem. To ai ha kane ka sngi kan long ka jingduwai ka jong ngi ba baroh na pdeng jong ngi ngin tip ïa ka mon ka jong U Blei. Bad to U Blei un pynshait bor ïa ngi ba ngin leh ruh ïa ka mon ka jong u. U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi. Bad U Blei u ïeit ïa phi ruh kumba phi long. Amen.